Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC mynne ka 7 tarik Nohprah 2021 ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 27 snem jong Bah Bull L Lyngdoh Bamkwai ha Dwar U Blei da kaba buh syntiew ha u mat sah jingkynmaw ha Malki. Ha kane ka sngi la don ryngkat da u President ba rangbah ka seng u Bah Robert June Kharjahrin, ki dkhot ka seng, ki longkmie ki longkpa, ki longïing longsem jong Bah Bull L Lyngdoh, ba la don ryngkat ruh da ka MLA jong ka East Shillong ka Kong Ampareen Lyngdoh bad u MDC u Bah Fartin J Lakadong. Ban da dei ïa kiwei, lehse kiba bun wat ki trai ïing ruh ki la klet ban leit buh syntiew ha lum jingtep. Hynrei u Bah Bull Lyngdoh uba la im bad uba la khlad na kane ka pyrthei, wat ma ngi ki bym pat ïohi, wat ma ngi ki bym pat ïatreilang bad u, ngi dang kynmaw ïa ka. Namar balei? Ngi kynmaw ïa ar tylli ki jinglong babha jong une u khlur ka ri, jong une u riewïaleh jong ka jaitbynriew jong ngi. Kata ka long nyngkong duh ngi kynmaw ïa ki ideas jong u. Ki riewstad ki ong ba ka ideas lane kata ka saiñ pyrkhat jong u briew kam lah ban shah jop bad kam lah ban shah set byndi lano lano ruh em. U kuli, ka ïing byndi bad wat u tyllai phasi kim lah ban pynïap noh ïa kata ka saiñ pyrkhat ha u briew lane ïa kata ka ideas. Ïa ka met u briew phi lah ban siat, hynrei ïa ka saiñ pyrkhat jong u briew da lei lei ruh em phin ym lah ban pynïap, phin ym lah ban kdiah bad phin ym lah ban ïalam bakla. Ka HYC ka don hangne ban rakhe, ban burom bad ban kut jingmut ruh ban ïakhun ban ïaksaid na ka bynta kane ka nongrim kaba une u riew rangbah u im bad ym tang u im, u ïap ruh na ka bynta kane ka ideas bad na ka bynta kane ka saiñ pyrkhat. Bad kata ka saiñ pyrkhat ka jong u ka long ban ïakhun, ban pynneh pynsah bad ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ha ki liang baroh. Kiba bun na pdeng jong ngi mynta, lada ki samla kiba dang pule, la ki samla kiba dang ïalehkai sport, ki samla kiba don ha ki kam ki jam, ki nongïakit ïabah ïa ka lyngkor ha ka synshar khadar, ki nongïakit ïabah ha ka lyngkor ha ka synshar trai ri, teng teng ngi shu leh thurmur kumba ong ki longkmie ba ngim don ïa kata ka saiñ pyrkhat kaba janai. Na kata ka daw ki don ki riew rangbah da ka burom tang ba ïa bishni shimet ngi kloi ban bret sharud ïa kata ka saiñ pyrkhat. Tang ba ngam sngewtynnat ïa u A u B, nga kloi ban ïeh sharud ïa ka bha ka miat jong ka jylla, ïa ka bha ka miat jong ka imlang sahlang hi baroh kawei. Kiba bun na pdeng ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi da kaba sngewsih nga nud ban ong ba ngi la lem ha kata ka saiñ pyrkhat, kata ka idea ka jong ngi, kata ka saiñ pyrkhat ka jong ngi ka la lem naduh na ïing. Ym myntoi shuh ban pule kot, lada ïakhun exam hana la dom don pisa ym ïoh kam. Ngi la lem naduh na ïing, naduh na rympei ïing. Ym myntoi ban ïaleh football ban practice bha namar ym shah select. Ki la don sa ki bahaïing basem ïa kurup lang hangta, ïa ai mynsiem lang ban pynhiar ïa u khynnah samla bad ïa ki briew ki jong ngi. Kane ka saiñ pyrkhat kaba la lem lypa, kaba la tieng lypa, kaba la pdiang lypa ïa kata ka defeat, ka dei ka saiñ pyrkhat kaba u Bah Bull um shym la hikai ïa ngi. Ha ka synshar khadar ma ngi ngi dei ka deficit budget state, hap khrong na kata ka sorkar India, ym long shuh ban ïaleh pyrshah ïa ki aiñ bad ki policy jong ka ri India. Kane ka dei ka saiñ pyrkhat kaba ngi hap ban bret sharud. Kane dei kawei kaba ma ngi ngi celebrate. Kane ka dei kawei kaba ngi observe. Bad kane ka dei kawei kaba ngi pyrshang ban pynjanai ïa lade ban im. Bad ka bynta kaba ar kaba u Bah Bull u hikai ïa ngi ka long kata ka mynsiem ban sacrifice, ban pynurlong ïa kata ka thong. Ha kiba bun ki kam ngi pule, ngi dang leh, ngi trei. Hynrei kata ka mynsiem ïakhun, kata ka mynsiem ïaleh kam don. Lada phin conduct ïa ka survey, kiba bun ki Khasi jong ngi ki samla ki long kiba stad, kiba shemphang. Hynrei kata ka sacrifice, kata ka mynsiem ban aiti namar ban kynjoh sha ka thong, sha ki kliar lung jong ka nam, ngi duna palat, ym ban sih ban ong kata. Ngi duna kiba pass IAS, ngi duna kiba pass IPS, ngi duna kiba briew kiba kynjoh ha ki liang kiba pher bapher, la ka dei ka arts, ka drama, ka athlete bad kiwei, namar balei? ngim dei ki briew kiba trei shitom. Ngi hun ban shu ïoh beit thik itu i 40% reservation policy. Ngim treh ban ïakhun ïa katu ka 50% kaba dei ka general category jong ka sorkar India. Ngi hun itu 7% jong ka ST reserve seat. Ka por ka la dei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ngi hap ban ong ba ngi hap ban ïakhun, ngi hap ban trei shitom, bad ngi hap ban sacrifice ban pynurlong ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Sa kylli na i madam ba dei doctor, doctorate degree, ba dei MDC jong phi, la biang ka qualification, hynrei ban pynïaid tang marwei ïa ka jylla ngin ym lah. Phi don ïa ka degree law, phim tip ïa ka degree jong kiwei ki bynta jong ka science lane jong ka math. Na kata ka daw, lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka kwah ban im bad ka kwah ban kiew, nyngkong duh ngi dei ban buh ïa ki jabieng kiba tbit tam hangtei hapoh Secretariat, bad kita ki dei ki IAS, ki IPS officer ki jong ngi. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka la dei ban ngeit ba lada u Bah Bul u hun ban shong ha ka ïing byndi, u hun ban mad ïa u lathi, ka jaitbynriew ka jong ngi bad ki samla ka jong ngi ki ong, ngin hun ngin shong miet bad sngi ban pule kot, ban jop ïa ka jingïakhun, ban synshar da lade ïa lade ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la biang ïa ka jabieng Bihari, ngi la biang ïa ki jabieng Punjabi, ka la donkam ïa ka jabieng Khasi ban synshar ïa kata ka Secretariat, ka la donkam ïa ka mynsiem ïakhun Khasi ban synshar ïa ki bynta ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la donkam ïa ka jabieng Khasi ban bit ïa ki Bihari, wat ïa ki Marwari ha ka business bad kata. Ka la dei ka por ba ngin ngeit. Ka la dei ka por ba ngin ngeit, ba ngi lah ban ïakhun, bad lyngba kata ka jingtrei shitom ka jong ngi, ngi dei lah ban ïakhun. Na ka liang jong ka seng, ngi la kren naduh ba sdang ba ngi ai khublei ïa baroh ki MLA kiba la kyrshan ïa ka ILP resolution, kiba la kyrshan ïa ka resolution jong ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, kiba la ïatrei lang bad sngap lang ïa ki voice, ïa ki opinion ha kaba ngi ai na ka bynta ban pynbha ïa ka Sixth Schedule. Bad sa kawei ngi kwah ban ong ba na ka liang jong ka seng ngi la kren shai na ka por sha ka por ba na ka bynta ki kam kiba bha ngin ïatrei lang bad ki nongsynshar, namar balei lada ngim ïatrei lang ngin ym poi sha kano kano. Lada ki dorbar shnong ki ïaid la ka jong, ki seng bhalang ki ïaid la ka jong, ki politician ki ïaid la ka jong, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan ym poi shano shano. Lada ka don kano kano ka jingbym sngew ïathuh jingmut, ka la donkam ïa ngi ban shong shi jaka ban ïaphylliew jingmut kumno ban pynbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar balei? Lada ma nga bad ma phi, lada para ma ngi ngim lah ban ïatei, lada para ma ngi ngim lah ban ïashong sngi ban ïaim sngi ban pynbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, mano ban pynbha ïa ka? Mano ban tei ïa ka? Lada para Khasi ngim lah ban shaniah, ngin shaniah ïa ki Bihari, ngin shaniah ïa kita ki briew kiba nabar. Ka la dei ka por ban pynduh ïa ka kuhiew, ka la dei ka por ban kynduh ïa ka jingïamutsniew, ïa ka jingïamutsniew, ïa ka jingïabishni, ïa ka jingïatan tyllai para ma ngi. Ka la dei ka por ba ngin kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi shajrong bad kham shajrong. Ka ILP ka la dei kiwei na ki mat kiba naduh u Bah Bul u la kren, u la ïaksaid na ka bynta jong ka. Ngi ai khublei ïa baroh ki MLA kiba la pass ïa ka resolution bad ngi khmih lynti ruh ba kin bud dien ïa kane haduh ba ngin da ïoh ban pynurlong ban pyntreikam ïa ka. Haba dei ba pud u sam, ngi la kren shai ba ka jingïapynbeit pud u sam bad ka sorkar Assam kam dei ban long ka jingïapynbeit pud bad sam ban ïoh sei report card ha u 2023 campaign election. Ngi la kren shai, ka jingïapynbeit pud ka dei ban dei katkum ki dulir ka IOA bad ka AA, katkum ka para 20 jong ka Sixth Schedule bad khamtam eh katkum ki pud ki sam jong ki hima Khasi. Dei ma ki kiba la synshar, dei ma ki kiba la plie ka syep ka snam na ka bynta ban ïada ïa kine ki pud u sam. Kam long hok ïa uno uno politician ban shu knieh jubor, ban shu ai noh sha ka Assam ïa kita ki jaka, ïa kita ki puta ka jong ngi. Ngi la kren shai man ka jaka. Ngim kwah ban pynthut ïa kata ka jingïapynbeit pud ki jong ki bad ka Assam, hynrei tang kawei, ka Assam kan ym dei ban dei ka jeep, ka Meghalaya kan ym dei ban dei ka trailer. Haba ki ïapynbeit baroh ar, dei ban don ka jingïasngewthuh jingmut, dei ban ïaburom markylliang. Kam lah long ba minister jong ka Assam un knieh ïa ka mic jong u Khasi uba mihkhmat ïa ki hima Khasi ban kren. Kam lah long ba ngin leit ha Langpih, ha ki banner baroh yn shu ai Lumpi. Kam lah long ba kin ïalam ma ki, kin bud ma ki, ma ngi nadien. Kata na ka liang ka seng ngi la kwah ban kren shai. Ha kaba dei bad ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ka Eighth Schedule, ngi la kren shai ba wat ka ktien Nepali kaba dei ka ktien Bari ka la rung, balei ka ktien trai ri, ka ktien Khasi jong ngi kam rung? Ka por ka la dei ba lada ha kine ki sngi ngi ïohi ka Government of Assam ka kren shai ba ban ïakhun ïa ka APSC, Assam Public Service Commission, ki lah ruh ban ïakhun ha ka ktien Assamese. Balei ka Meghalaya kam lah ban ïakhun da ka ktien Khasi bad ka ktien Garo? Khamtam ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ka la dei lypa ka Associate Official Language. Hato ngi pass ïa ka Associate Official Language Act tang ban pynthame ïa ki paidbah lane ngi mut shisha ban pyntreikam ïa ka? Lada ka sorkar ka mut shisha ban pyntreikam ïa ka, nga sngewbha ban ong ka la dei ban shah ïa ki khun samla jong ngi ba kin ïakhun ïa ka exam ha ka ktien Khasi lane ka ktien Garo. Nga kyrpad ïa i kong ba don burom hangne, ïa i MDC ba don burom hangne, ba sngewbha rah ïa kane ka demand, sngewbha ba rah ïa kane, lehse lyngba ka resolution ha Assembly. Lada ngi la ong ba ka dei ka Associate Official Language, pyntreikam ïa ka naduh ka mynsiem bad ka dohnud ka jong ka. Nai shu buh ïa ka tang ha almari, nai shu buh ïa ka tang ha kyndong ban shu buh nam kumba shu buh frame ïa kano kano ka jingai sngewbha jong ki briew. Hynrei pyntreikam ïa ka, bad lada ka Government of Meghalaya ka long serious ha kaba dei bad schedule, ka dei ban pyni da ka lynti, ka dei ban pyni da ki kam, ka dei ban ïalam da ka lynti khnang ba ka sorkar India kan burom ka la. Lada tang ka sorkar Meghalaya kam pat burom ïa ka ktien, ngi khmih lynti ïa ka sorkar India ba kan burom ïa ka ktien ka jong ngi. Kane dei u dak jingkylli uba ngi hap ban ïakylli. Kam dei ba ngi kwah ban buh jingkylli da ka jingthmu ban criticize. Hynrei ngi buh jingkylli da ka jingthmu, da ka jingkitkhlieh, namar ngi kwah ban ïohi ba kan don ka jingpynurlong ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kyntang ïa wai, ngi la ïoh ban ïathuh khana ba katto katne ngut ki riew rangbah kiba la ïa im sngi bad Bah Bul, bad kawei ka jingsngewtynnat kaba ki ïathuh ki long jong ba u Bah Bul u dei u briew uba shait ïarap ïa ki duk ki suk bad ki rangli ha ka por ba dang im ha kane ka pyrthei. Nga tharai ki bahaïing, ki nongshong shnong shong thaw ki sakhi ïa kata. Ka long kaei kaba sngewsih na ka liang jong ka HYC, ngi kwah ban kren shai ba ban ïohi ba ngi long kiba nyngkong ha ka jingduk ha North East. Ngi long kiba nyngkong ha ka jingduk na ki small state baroh. Bad ngi long kiba san ha ka jingduk jong ka ri India hi baroh kawei. Balei ngi duk? Ka sorkar ka hap ban jubab, balei ngi duk? Hato ka dei namar ki policy ka bym shym la biang ha ka sorkar? Hato namar ba ki khun samla ka jong ngi kim shym la ïoh ïa kata ka skill bad ka jinghikai ban ïoh ïa kata ka employment? Ka por ka la dei ba ngi introspect. Ym dei ban shu kyntait, hynrei hap ban shim jingkitkhlieh. Namar balei ngi tip shai ka jaitbynriew kaba duk ka dei ka jaitbynriew kaba shah ïalam bakla ha kano kano ka por. Ka jaitbynriew kaba duk ka dei ka jaitbynriew kaba shem jingeh ban khie jingkitkhlieh. Ngim dei ban klet ïa kata. Ngi kwah ïa ka sorkar ba kan come clean ïa kane ka COVID relief. Ngim ishai haei haei ruh em. Ngi kwah ban ïohi ba kine ki skim kiba duk kiba suk ki ïoh ne em shisha ïa kata ka jingïarap. Ka duk ka suk ka dei kawei na ki mat kaba ka HYC nangne shakhmat kan sa shim khia. Ka issue jong ki briew kiba jynjar, jong ki riew kynthei ki khunswet kiba hap ban trei ha ki ïing briew, ha ki jaka kiba pher bapher, kam dei shuh ka kam kai. Ka jingselect, ka jingai ïa ka bhah jong kiba duk, ngi kyrpad da kaba sngewrit ïa ki dorbar trai ri ki jong ngi, ïa ki dorbar shnong ki jong ngi, sngewbha nai leh politics. Sngewbha nai leh politics haba phi ai ïa ka bhah jong kiba duk. Namar kan dei ka pop bah pop sang ban knieh ïa ka bhah jong kiba duk. Para ri, kyntang ïa wai, ngi dei tang ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba lada ngi bakla ban pyntreikam ïa ki policy ki jong ngi, kaba lada ngi bakla ban ïohi jngai, tang khyndiat bad tang khyllipmat ngi lah ban shah tap noh ha kane ka jingbun briew. Ngi don katno, 14 lak duna. Tang u briew uba Sha ot kyrteng na ka NRC. Ngi kynmaw ha ka first NRC list jong ka Assam, 40 lak tam. Lada tang kata u wan 10 lak hangne ka mut aïu? Ka mut 30 ngut ki MLA. Ki dang bun ki nongtrei jong ka railways ban ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki dang bun briew kiba attend ïa kawei ka public rally jong Modi ne Narendra Modi ne Sonia Gandhi ban ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hato ka long ba ngin shu kheiñ sting? Hato ka long ba ngin shu lehkai? Ka Garo Hills ngi la dep ïohi. Ki la don ki briew kiba trei da ka jingsngewniam bad ki la dawa district la ka jong. Ki la rung ruh hapoh ka GHADC. Hato ngi kwah ba kum kata ka pali bad kum kata ka por bad ka ïa kan wan lap ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi? Lada ngim ïa tylli mynta, lano pat ngin tylli? Bad lada ma nga bad ma phi ngim tei ïa la ka jong ka ri, mano pat ban tei ïa ka? Mynshakri ka ri, mynsiem mynleh ïa kiei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Hynrei teng teng, sha ban leh kiei kiei, ngi dei ban da pyrkhat ïa kaei ba ngi dei ban leh, ïa kaei ba ngi dei ban kam. Teng teng ngi shu leh shongshit, nga peit ka jinglong jong ngi, ki khynnah jong ngi, ki leh shongshit ïa kaei kaei ba ngi dei ban shongshit. Hynrei tang shi taïew ar taïew hadien ba dei la pynjah noh. Kim ïaid suki jai jai ban leh ïa kaei kaei, kano kano ka issue, haduh ba ngin da ïoh ne haduh ban da kut. Ngi ïa sdang, ngi sdang shongshit. Paidbah ïa sdang shongshit baroh baroh. Hynrei tang shipor arpor pat de, nga i ba kato ka jingshongshit ka la jah noh. Kaei ba ngi thmu ba ngin ïoh ruh ngim pat ïoh, kaei kaei ngi la jah noh. Ngim kwah, ngam kwah ba kan long kumta, hynrei katba ngi leh, ngin ym leh shongshit, ym leh khluit than kaei kaei ba ngi leh, hynrei ngi leh da ba jai jai, bad ngin leh kaei kaei haba kaei ka jingthmu kaba ngi don ba kan long kaba jop. Ym dei ba kan ju sah noh shi ka lynti, kam don jingjop ei ei ruh em. Tang kine ki ktien hi.